Paralok, ha kaba nyngkong sngewbha ban ainguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat u la pynshem biang ïa phi bad kumjuh ruh ïa ki paidbah iwei pa iwei. Te shisha kane ka long kaba pynsngewkhia shisha ïa ngi bad lehse ïa phi ruh ki ban peit ki ban ïohi, bad hooid teng teng dap da ka jinglyngngoh ba balei ki khynnah bapli ki nang ban kren haduh kane kane, hato dei ki jinghikai ki kmie ki kpa lane mano re mano, hynrei em. Wat la kiba bun ki kynnoh ba ka dei kumta, hynrei haba ngi lap hi da la ki jong ki khmat, kaba sa pynlong ïa ki khyllung khynnah ban nang ban kren ka dei beit namar ba ki la mad palat ïa kata ka jingeh, ïa kata ka jingjynjar, bad ka ju ong hi ruh ka ktien ba teng teng haba la ban palat ka jingduk, u khynnah u kylla rangbah. Te dei ha kum kane keiñ kaba ngi lap mynta kane kan pynjaw mat sha ïa phi iwei pa iwei bad phim poi pyrkhat hi ruh.